Eh, ngadi orang bak senong jong kan kadong artat ba ngadi utraying jong kan kaying kai kabala jaminin kalong jing singapsik thang hadu kata-kata imnang suban batai su antat kat kumbalap pai ba long khadwe steng ai ngilap tang ba yo le se kala stang lupa nadu khadwe duna e kumtu kadaw batikna tingimla suban batai namar balong hakatuka kamera long kalait ru kamdon atat balong kiwan sim zain ime badi paro yo le se nakadaw ba careless bathang mombati ru ngasngeo ngasngeo kumta he hoy hakatuka we ka kamera kidon tang ba ka kamera bas lu nengkong timpat don bre oh ngadon hala ka kamera ni ke jingdu nong kalong kabala tam kumba sanlak e telak don nakadaw ba kawi ka kamera ladu khait lut kat ki bajing don jing em bat sakawir ki kat ki kuba ki bala don rumar seteng ki ladap ing tesuan tan sanlak e telak poi kamin telong ki kot ki slai jong ime pakat ki dokumen jong ki la ing lut tang kawe rong don sur kadang kada ayo ing khong hoy dah kalong kamut long ngakirpat ya ka sarkar jela bat ya ka sarkar mekalai yau kamtam o miralbon bat ubala jidrani bat ya ka blok development officer hero kat bala ban yarap be ya ka long ying jongi nang ban ngila ban te biang sasusun katai ka jingkir pat nakal yang jong aku mutraying ban kumurang ba senong hero yo le se kan ka jingjaro nakadaw ba kalip light hero namar hapor ba ki yadon kam ka light ru kan lip por sa kipor ke hataka por imi ban iparu ki larung sa kamera ban watiar te ki thang no da ka mombati arta dro ki lakir ki no ban lek sa ka ba ya bro ban lek pensingan te imat ki laklet hero ban penlip ya ka mombati ro yo le se de na kata kadaw hero bajakum ne